Blei shibun parlok mentara sengi kwah ban pediang so bahai phi ha ka kerteng Jesus Christ syaka ne ka jingya pule Bible mentara sengi kwah ban ni samat phi ke ba dan kamba ke ba long ai mynsiem ba bat ka ba phi dan kam kamta ma kini sengi ki ba khadu kwah ban kran phang kumno ban la na ka jingsheptieng ha ka jingem jong ki breu nila juma de ka jingsheptieng bun sen hynrei ka jingkeli kalong kumno ban lypa na ka jingsheptieng Hato ngila mu ban lat na ka jingsheptieng ki don bun ba ki daw ki ba pelong yu breu bun sheptieng kala ban dai namar ba u sheptieng ya ka jingdona ka yok ka kala ban wan na ka jing pen sheptieng jong ki breu na ki khubor hamsaya na ki khubor ki ba sneu ki ba pen sme ba pen sere ka mynsiem kila bandai namar kacing pangjing stam kala bandai namar kacing yalleh kacing em kacing pen shoy ki babun bat kacing jynjar ki ba kia kendu tagadaw ka pelong ki babun bat sheptieng kala bandai namar ba ni sheptieng yo ngimla ban le ya ka monjong Blei yo ngimla ban job yo ngimla ban posh kathong yo ngimla ban yaine hadu ka bakut kum kita ki dai ki jing pen sheptieng ki ba juwana ki breu bat bun ki daw ki ba mynsiem la ban jar lo thang ne manta hynrei kum ki breu jong Blei ngim dai ban sheptieng Jesus Christ wong ngi kum ne hapo Yohanes kalnom ka ba kan reu ka dekat ka ba lai pulai uang ngala kren ya kini ki ru api ba phin yo ka jing suk hana hakata ka perthai phin yo ka jynjar hynrei to long shlur phi ngala job ya kata ka perthai pui u Jesus Christ u kwah ki sen ran jong u bakin don ek ta ka jing so shlur ban im ha ka ne ka perthai ban im da ka jing shlur klam sheptieng ya ka namar bo Jesus Christ us im jong u Messiah ula job ya ka perthai manta ka sngi nga kwah ban ya sambat phi shaphang balei ngim dei ban sheptieng ka Bible ka ai hangi shibun ba ki daw bakhraw bat ki ba ai mynsiem hadu kata shaphang balei ngim dei ban sheptieng ngangai u Blei u ban bun sin ya kaneka banta wat sheptieng khnang ban ai mynsiem ngi namar bo kwah ngi ban long ki khun ki ba shlur na ka banta ka puram jong bat namar ba u Blei ula thelo dia ka jing changi bat namar ba u don kat bat ngi ban rap ngi ban kershan bor ngi hadu ka bakut kalong sha ka jing la ran ka bakhraw ban ong ba u Blei u don ki khun ki ba sheptieng ki ba khawput na ka banta jong u Blei un sei ki breu bat un penmi ki breu ki ba shlur hadu kata bat ki ban yang na ka banta jong ban ya le na ka banta u Blei te hagne ka por na kwah ban pen phi nga kwah ban samat phi ka tu kat ne ki daw ki bakhraw ka ba ka Bible ka ai shaphang balei ngim dei shu ban sheptieng ka ban ningkong balei ngim dei ban sheptieng ka dei namar ba u Blei ula siu spa yangi hapo Isaya kalanong ka ba saw pulai ka dekat ka ban ningkong ka Bible ka ong kumne hynrei kumne u ong utrai ubala thau yame ko Jacob bat uta ubala thau dor yame ko Israel wat sheptieng namar ngala siu spa yame ngala khot yame da ka kerteng me long ujonga u Blei uang wat sheptieng namar ngala siu spa epi kata kamut ula thiet yang ngabede pi da ka snam ba kodor jong Jesus Christ hapo ningkong koren kalanong ka ba hynreu ka dekat ka ba arpaw ka Bible ka ong kumne namar la thiet no phi da ka dorba te namar kata to pendon bu Romeo Blei hakamet bat hakamen mynsiem jong phi ki ba long ki jong Blei habala siu spa ni ngide ban kenmau bangi long ki jong Blei bat mynsiem namar kata la dangi shania haka snam kodo jong Jesus Christ ngim dei ban sheptieng yo u Blei unum pediang shu ini ngim dei ban sheptieng yo u Blei kun ta ni
hynrei Blei namar baula suspa yang kentat lam nilai lan dat no ialah kijang ladangi wan shu Blei do Jesus Christ Blei so tenat kata baru pediang yang ikum kijang ngin long ki breu jong bat long Blei jong ladap hingat haka gospel jong Jesus Christ phim dan kam shu ban sheptieng ka jingshisha jong kapap menta phim long shu ki marau jong kapap namar bala suspa phi bat menta philalong lat lut ban le ka mon jong Blei nang ta ka daw ka ba balei ngim de ban sheptieng ka de namar bang ilong ki ba kodor khma jong Blei halukas kalanong ka ba khat ka de khat ka ba hynrei bat nyau jisu Hato jude shi anna santli ki semyeng plan ka weiru naki kamlong ka bala klet hakmadu Blei hynrei wat yu nyu kli jong phi bar la nyau namar kata wat sheptieng phi long kam kor ya shibun ki semyeng wat sheptieng phi long ki ba kodor hadu kata khma jong Blei ka bible ka klam shem la ba ngisulong kam kodor khandiat bani ki semyeng hynrei ko ba ngilong kam kodor bani shibun ki semyeng kabamut ba ngilong ki ba kodor hadu kata khma Blei kadang balei ngilong ki ba kodor khma jong Blei kadai nomor ba Blei ula thaw ni ka dur jong bat kham tam shibun kadai nomor ba ula thiet yang aya phi da ka snam ba kodor jong khun bala khamaroi jong haba phi bote ka jingshisha phila ban sha pan shoi ban sheptieng ya ka jingduna ha ka yo ka kot lani ka jing bombit bombiang ha yin asam hynrei ka bible ka kumne ha hebrew ka lanong ka ba khatlai ka de khat ka ba san ka bible ka kumne tulong ki ba lat na ka ba it's by da ka ba ngau hun bat kita ki ba phidan tolong ki ba lat na ka ba it's by da ka ba ngau hun bat kita ki ba phidan namar hi ulaong ngan enono yame da lei lemne ngan le len dat no yame da lei namar kata wat sheptieng Blei udan lu di kijing te babna shaphang jong phi bat enono phi da lei lada phi bread ya ka jingsheptieng jong phi hau Blei kumbala tha da ka ba bread halor jong ya ka jingkhuslai jong phi bara naba usumar su kherma shaphang jong phi haning kong petros kalanong ka ba san ka dakhat ka ba hinyo nang ta ka daw ka balai balei ngim de ban sheptieng ka de namar ba Blei undar kat patni ngim de ban sheptieng namar Blei undar kat patni hapo isaya kalanong ka ba saw puai ka dakhat ka ba khandai bat shipau Blei me ya uba ngala bat na ki bakut ka perthai bat ngala khot ya me na ki dong jongka bat ngala ong hame melong shakri jonga ngala jit ya me bat ngam shimla kentat no ya me to wat sheptieng me namar ngalong rengkat bat me wat ngoma namar ngalong Blei jong me ngan pensat bor ya me hoy ngan ya rap ya me hoy ngan kershan ya me da ka kti kamon ka hok jonga lada phi pediang ya ka jing khor ba jing je jong Blei ban shakri ya ha ka jing janai ba ha ka jingshisha phidan kane ka jingkular ba kodor jong Blei to wat sheptieng namar ngalong rengkat bat me kapno jing sotana David hapo sam kalnong ka ba punyau ka dakhat ka ba ningkong utrai ulong ka jing shai jonga bat ka jing pen im jonga yanu ngan sheptieng utrai ulong ka bor ka jing pen im jonga yanu ngan khawe nang ta hasam kalanong ka ba pulai ka dakhat ka ba saw David shisha langa yatru ya ka them ka serngeu ka jingya nganum sheptieng ya ka ba sneu namar medan kat mame bat nga udingdu badu shandu jong me ki pentengan ya na phiui tang ka jing tep ka jingat bat ka jing song thu bo Blei udan rengkat bat ngi kala ban ai ya ka jing shai bat ka jing shnga nyangi
ladangi ya haka jingdum bat war ladangi haban ya haka tham ka serniu ka jingya phila ban sheptieng ba philong marwai phila ban sheptieng yaki runar lani ki nong let sneu phila ban sheptieng yaki bo jong ka jingdum hynrei lada phikan mawe ka ne ka wai bau Blei udan rang kat bat phi kita ki jingsheptieng jong phi baro kin let na phi bat phi tip kumno Blei udan rang kat bat ni kadai lang bau Jesus Christ tagadau ya ka kerteng Jesus ru la tip kum Emmanuel ka bamut u Blei lambat ni ka jingdon jong Christ kalong kum ka jingdon jong Blei hi namar u Blei udan hau Christ ladangi pediang yu Jesus Christ ni pediang yu tau bala pha ya ur hynrei ladangi kan tat yu Jesus Christ ni kan tat ru yu tau bala pha yu uta ubalen yu kun umdan yu kuparu hynrei uta uba plai yu kun udan yu kuparu ningkong Yohanes kalanong kabaar kadekot kabaar pulai tagadau kalong kabadan kam hadu kata bangin itu yu Jesus Christ kumunong pentengan ba ija jangi Yohanes kalanong kabakhat saw kadekot kabakhat pra u Jesus ong ngam ino kun swede phi ngan wan pat hapi haki waipat ki kentenu Jesus ong ngam ino e phi klem ka jing pentengan ngan wan pat hapi Deu Jesus Christ uban wan hanga hapi kumunong pentengan jong amdeshu hakado lane hakador na hynrei hakador jong mynsiem ka jingshisha tagadau u Jesus Christ usaong hamathayos kalanong kaba arpu pra kadekot kaba arpau hakmi ru ngangalong rengkat bat phi halakasni hadu kaba waino kaperthai unekan ulong nong pentengan jongi uban yai sa bat ni halakarta une udai Jesus Christ unong penemba eja jongi nang ta kadau kabasau balei ngim dai ban sheptieng kadai nomor ba Blei unia rapengi ngim dai ban sheptieng nomor Blei unia rapengi hapo isaya kalanong kabasau puai kadekot kabakhat lai Blei wong nomor manga utrai Blei jong me ngan bat ya kakti ka mon jong me da ka ba ong hame wat sheptieng nga ngan ya rap ya me lada phi kwah ban le ka mon jong Blei bat phi dan kam ka jingera u Blei udan hajan ban ya rap ya phi lada phi shem jing e ban bu de ka jingshisha bat lada phi sngo khia ban sumare ki hukum jong Blei wat sheptieng u Blei udan hajan ban ya rap ya phi kadan ka we ka jing ong ba ong wat sheptieng ban persham ya kata ka ba phi shem jing e u Blei unia rape phi palat ban ka ba phi la ban mudur haba ong ba u Blei unia rape ngi kamut ba u Blei unai boringi ban le ya ki bang la ban le dalade bar ka jingshisha ka long ba amdan ke ru ka bang la ban le ya ka ba tagadau Jesus Christ wang klamanga phimla ban le ru an Yohanes kalanong kabakhat san kadekot kabasam bat nangta lada phidan hapdeng ka jingso telap haka jingai bat phikwak ban yaina hadu kabakut kemau bau Blei udan hajan ban kershan ya ka jingai jong phi nangta ha Hebrew kalanong kabakhat lai kadekot ka hynrei ka Bible ka ong bakumta da ka jingsngo shlur bhangi ong utrai ulong unong ya rab jonga ngan om sheptieng ubreu unle ayu yana bat nangta harum kalanong ka bapra ka dekot ka balai puai ka ong kumno te ngin ya ong ya kine ki ru lada u Blei ulong na ka banta jongi u uta uban ya le bat ni lada phidan hapdang ka jing ya le bat ki breu haki kam ki jam lani haki jingkren lani haki jingasha kan mau bau Blei udan hajan ban ajing stade phi bat ban penjai jaya phi lada ki breu ki le persha bat pen rem ya ka jingai jong phi ka gospel lada ki we ki le ban pen tron bat penduk mynsiem
ya phi da ka ba kran ben bat kran snew ya phi bat ban pen stom ru ya phi na ka banta ka ktenu Blei kan ma u Blei udan hajan ban ai bor ya phi ban yai ne ha ka jing e jong u hado ka bakut bat kan mau barabor bah ka thma ba kan jaman sem jong phi ka jingyale kam dei ka jong phi kumbala thok wat sheptieng yaki na ba utrai u ba u Blei jong phi ma u hi kan unyale thma na ka banta jong phi Deuteronomy kalanong ka balai ka dekhat ka ba arpu ar nang tang ina poi sa shakadaw ka basan balei ngim de ban sheptieng ngim de ban sheptieng namaru Blei ule yaki kam bakhraw hapo jual kalanong ka ba ar ka dekhat ka ba arpu ai ka Bible ko ong wat sheptieng ko pha ka ri to sngaw baha bato lekman na ba utrai ulale yaki ki bakhraw Lehse hapdang ka jylliew bat ka jingpan shoy ka bajur phila ban ong ngam tharai phi bangan la ban le ya ka ne manta phim so thu te hadu kat nu kalong ka ba kani kalong ka ba na ki ba tam ki bangala ju ya kendu ngam tharai shuh phi bangan la ban job ha ka ne ka por parlo ngasu thu ya kata namar nga ada piyat lang ba ya kata hynrei ka jingkali ka bangidon kamban ka li la de kalong Hato dang don mu ka ka ba Blei umla shu ban le hapo Marcos kalanong ka ba shpau ka dekhat ka ba arpunyo ujisu haki breu kata ka bomla hynrei hau Blei na ba ki baro kilong ki ba la hau Blei namar kata wat sheptieng u Blei jongi ulong u Blei u ba le ki kamba ula jule ki kamba ha ka jingem jong ki kpatan men jongi bat ki nong et hulupa bat ha ka jingem jong ki apostol bat ha ki kristan ki ban ningkong bat ngange ba ula ban le ru ki kamba ha ka jingem jong phi bat jong menta ladang inget bat ni shane hau Blei na do ka da not baro nanta ka daw ka ba hynrei ngim dei ban sheptieng namaru Blei unong pen le ranya ni ha isaya kalanong ka basan pusaw ka dekhat ka basaw ka ong wat sheptieng namar phan sngaw le ran lemne wat lengo namar anong pen le ranya pha naba phan klet no ka jing le ran ka jing long sam la jong pha bat phan kan mau shu ka jing iben ka jing long riu kan thei jong pha haba ong bo Blei unong pen le ranya ni kamot banginum mat shu ka jing kren ben lane ka jingshisha le benya ki breu kini kila ban wan shipor ka jing jongi kumbala tho baro ki bamon ban imru Blei hau Chris Jisu kinsha le ben hynrei kata kanum dei ka bakut jong ka jing jong phi namar hakaya ka babet u Blei un pendon bu rom ya phi hapo sepanaya kalanong ka balai ka dekhat ka bakhat khandai ka ong kumne hakmi ha kata kapor ngan pen shitom ya kita baro ki ba pen jynjar ya pha bat ngan pen ya kata ka ba deko bat ngan lum ya kata ka bala pen sakma bat ngan pen long ya ka jingyaro bat ka jingdon nam ya kita ki ba ka jingle ranjong ki kala long ha ka khandeu baro namar kata wat sheptieng ya ka jingkren benjong ki breu lane ya ka jingpen le ranjong ki breu menta kila ban kan no e phi lai phau jaj lai phau rukam kila ban kan no e phi ba phi dei unong manik sut lane unong ya lamba kala u ba khlamakor unong pen prayeng prasam unong pen paj balang lane unong pen pranyam haba ki shulam la hynrei la da phi yai na ha ka jing jong Blei bat sumare ki hukum jong Blei ha ka wei ka sni kita ki breu ki ba kena ba kalai phi kinsa snap jar bat kinsa le ranya le de hapo ningkong Petros kalanong ka ba ar ka dekhat ka ba khatwei hadu khat ar kong kumne ko haba ngakar pa de phi kum ki nong wan hab bat ki pilgrim ban kendia no na kita ki jingkwa brai ba kan jado ki baya le thma ya ka mynsiem
da ka ba yai bat ya ka jinglong jing im jong phi ka ba bha ha padeng ki gentle baha kata ka ba ki kren sneu ya phi kum ki nong le ba sneu ki la na kita ki jing le ba bha jong phi ya ka ba ki yo i ban pendan burom yau blai ha ka sngi ka jingwan i nang tangan pulis ka dekat ka ba khatsan ka ongkum ne na ba kumta ken kalong ka mon ka jong blai bada ka ba yai le ba bha phin pen sngap jar ya kata ka jingbom tip jong ki breu ba be nang ta ka daw ka ba hinyau balei ngim dei ban sheptieng ka dei nomor ba u blai ula sneu bha et ban ai hangi ya ka hima jong u hapo lukas kalonong ka ba khatar ka dekat ka ba lai pu ar u jisu ong to wat sheptieng ko kun hun ibaret na ba u pa jong phi u sneu bha e ban ai ya phi ya kata ka hima to wat sheptieng ko kun hun ibaret katno jing sotanat katno jing ai mynsiem kane kade ban ai mynsiem bah kham tam le len ladang ya don tang khandia ki ba yang ya sha yo khunu blai ladak phi bu de ka jingshisha phila ban yang marwai ha yang hasam phila ban yang marwai hasnong athau phila ban don tang arngot lani laingot ki ba ya senglang bat phi ha ka mynsiem bat ha ka jingshisha hynrei la daw Jesus Christ udan rang kat bat phi phinom sngoken ja lani do mynsiem u Jesus Christ uang kumne na baha ka badan arngut na laingut ki ba seng ha ka kerteng jonga hangta nga don ha padeng jongki Matthias kalanong ka ba khatpra ka dekat ka ba arpam pitip nam baladangi don yu Jesus Christ ngilong ki khun jong blai bat ngilong ki nong yo pateng ya ka hima jong blai ta gadaw Jesus Christ usong to wat sheptieng ko kun huni baret na bau pa jong phi usngau ba e ban aya phi ya kata ka hima Hato phila ban mud dore kani barok ka ba phi kwah ban yo ha ka hima jong blai kan long lut ka jong phi lada phi kloi ban ino ya ka perthai ban jit yo Jesus Christ kini kide ki hinyo tuli ki daw ki bang kwah ban wan ra sha phi shaphang balei ngim dei shuh ban sheptieng tang ba wat num so thu bakla u blei u klam ong wat num sheptieng lada phim la ban le ya ka mon jonga namar ba phim dan kam shuh ban sumar jana ye ki hukum jonga u blei u klam ong wat sheptieng lada phim la ban yaisha namar phim dan kam shuh ban ya kan du ya ki jingjar hang ne perthai u blei u klam ong wat sheptieng lada philong ba ting put namar phinom mat shuh ya ka jingpen stom la ne ki jingsha le ban ya ki breu u blei u klam ong wat sheptieng lada phim la ban ai ti lut namar ba phim dan kam shuh ban khain do elade u blei u klam ong kumta manshwa ha ka por ba ki Israel ki dan kam ban ya lethma u blei u klam ong ki wat sheptieng namar ba kinong shun jong phi ki long tang khandia wat sheptieng namar ba kinong shun jong phi ki long ki batla hynrei pet u blei uang kumne hapo Deuteronomy kalanong ka ba arphau ka dekat ka ba ningkong ka Bible ka ong haba me let ya let thma ya kinong shun jong me bat ba me yo i ya ki kulai bat ya ki kali ya pom baru patlang uba khambun ban ya me to wat sheptieng ya ki namaru trai uba u blei jong me ubala walam no ya me na ka ri Egypt ula long reng kat bat me nangta hapo Deuteronomy kalanong ka ba lai puai ka dekat ka ba hynrei bat ka ba phra ka ong kumne to long ki ba khlan bat ki ba shlur wat sngu ki lemne wat sheptieng ya ki namaru trai uba u blei jong me ma uhi ulai reng kat bat me bat unum in no ya me lemne kan tat no ya me dekat ba phra ka ong namaru trai dala dehi unlai thashwa jong me unlong reng kat bat me in no ya me lemne kan tat no ya me wat sheptieng te lemne wat khau et
Day hang nekan bangi saong dan ka jing bakhraw bau Blei umla ban pyrkhat dan kala yong bajur ka bau Blei umla ban jylliew kalong ka ba shisha Blei ulong ba kamkraw badi ki jing jongi na ka shem jonga ne thu api ki don ki por ban le ka mon jong Blei kalong ka ba baha ban rai teng kala ban long ka kam ka ba itieng baha hatu kata namar ba phila ba ne kendu shibun ki jing bat ki nongshun halenti ladang aklat bau Blei dan rengkat bat ngatep bangan kenran deno no Blei hynrei ladang shania haka ktiu trai nganom sheptieng ban le ya ka monjong Blei pingatnya kandon ka por bau Blei un pha ban le api ya ka kam ka ba iteng bat kan dawan api ya ka jingkren ka bakhraw ha Genesis kalanong ka ba sau pun reu ka dekhot ka ba lai Blei wong kumne hau Jacob ngalong Blei pa jong me wat sheptieng ban le khiar shakari Egypt na bangan penlong ya me ka jad ban reu bakhraw hangta nang ta hakam ki apostol kalanong ka ba arpu nyaw ka dekhot ka ba arpu sau angal jong Blei wan hau Paul bar uang ko Paul wat sheptieng kadaya me ban yang hakmat u kaisar hakmiru Blei ula ayah me yakito baro ki bayat ling lambat me kine ki kam kilong ki kam ki ba iting bat ki ba ban hynrei ki shakri jong Blei ki shania hau Blei lada ki sha bernyam ban penyapro kin jet bet ban ko ngu yo Blei ki kenmau ye ki ktien jong jisu man bau om kumne to wat sheptieng te ya kita ki ba penyap ya ka met bat ki bomla ban penyap ya ka mynsiem hynrei phin kam sheptieng ya utau bala ban penjat bat ya ka mynsiem bat ya ka met hadujo teng haba pio sngaw ki khubor ki ba sheptieng bat haba pio la ni pyrkhat ya ka jingsha pen shitom ban ya ki breu jong Blei shipang ka jingsngaw sheptieng kala ban wan la ka wan hi hapi bat phi shem ba phim la ban te la kam ya ka jingsngaw jong phi kam la lai kata kam dei ka pop hynrei shu sumar bahan watsha ba kata ka jingsngaw jong phi kan kata ya phi kat hadu ba phin du jingat hau Blei bat ban phaiden no na ka jingshisha jong banlong ki ba shlor kamut ba phinom ya kan du shu ya ka jingsheptieng banlong ki ba shlor kamut ban shania terli hau Blei bat ban le ya ka monu Blei wat lada ka long hapden ka jingsheptieng ru ka jingsngaw kala ban dan api hynrei phim yachu da ka jingsngaw hynrei da ka jingat kumbala tho hynrei uta uba hok jonga unyai da ka jingat hynrei lada ukun randa din ka mynsiem jonga kam sngaw bahashu yau takadaw hadu katno kalong ka badan kam ban shania terli ha ka ktien jong Blei ba un le hangi ya kata ka ba ula kula nangta ka badan kam ka ba phila ban le haba wan ka jingsheptieng kalong ban nge hau Jesus Christ hapo sam kalanong ka ba san phun reu ka dekhot ka ba lai u David u ya thu hangi kumnu u le haba wan ka jingsheptieng u David u ang haka por banga sheptieng ngan shania hame haki wei bat ki kentien habong ngan shania hame kamut ngan nget hame haka por bo jairos uyo sngaw ya ka khubor ka ba sngaw si na ki ba yeng jong u ba ka khun jong u kala yapno Jesus Christ wa mynsiem yo jairos da ka ba ong kumne wat sheptieng tan shungat te an pen khia ya ka ni la sham po Lukas kalanong ka ba pra ka dekhot ka ba san phau nang ta sa ka wei ka ba phila ban le ha ba wan ka jingsheptieng
kalong ban doai shu Blei, ban dem khosil, ban wat yu Blei na du kadot not bar. U David uang kumne hapo sam kalanong ka balai pusaw ka dekat ka basaw. Ngalau wat yu utrai, bat ula pai ketien yang bat ula pelat yang na ki jingsheptieng jonga bar. Pioi u Blei ula ban pelat yang pi na ki jingsheptieng bar. Ladangi berat hau ya ki jingsheptieng jongi bade ki jingkhuslai jongi namar sumar su kher ma syapang jongi. Pitip u Blei unle ayu hangi ladangi wat ya haka jingduai ban pelat yangi na ka jingsheptieng. Hapo Daniel kalanong ka bashpau ka dekat ka bakhat bat ka bakhat khandai ka Bible ka ong kumne. Anda kumta ula ong hanga to wat sheptieng ko Daniel namar nadu kata ka sngi ka ban ningkong ha ka ba melabu yala ka donut ban snau thu bat ban pendam yala de ha khamat u Blei jong me la snau ya ki ktien jong me bat na ka banta ki ktien jong me ngalawan ka dekat ka bakhat khandai ka ong bat ula ong a u breu ya u bala eja to wat sheptieng to long ka jing suk ya me to long u bakhlan shisha to long u bakhlan ten daw la keran hana lapen khlan yanga bat ngala ong to uken rap jonga un keran namar me lapen khlan yanga. Pioi ban weng no ya ka jing sheptieng nangi ke ka bau Blei ula kalong bau pha hangi ya ka jing suk jong Jisu. Kata kamut u Blei un pha yu mynsiem jong u khun jong u hakidot no jongi ban penjai jayangi ban ai hangi ya kata ka jing suk ka bau palat ya ka jing shampang baro. Hynrei ka jing keli kalong kumno ngin yaina hakane ka jing suk. Hapo Isaya kalanong ka ba arpun rew ka dekat ka balai ka ong kumne. Men bat ha ka jingsuk ba janai ya uba penne la ka jingmot hame naba ushania hame. Saisen ngan pule biang men bat ha ka jingsuk ba janai ya uba penne la ka jingmot hame naba ushania hame. Ka Bible ka ong ba kane ka jingsuk ba janai ngila ban yo lengba ka jing pelet jingmut lane da ka ba penne la ka jingmut hau Jesus Christ. Parlok ni dan kam ban pelet jingmut hau Jesus Christ. Amde ki jong ka perthai. Ni de ban shania but what you Jesus Christ man la ka sni. Ni de ban pule ka jingimu Jisu. Pyrkhat ka jingimu Jisu. Kranch phamu Jisu. Kane kadai ka ka ba ni dan kam ban le kum ki breu jong Blei. Ngam tharai bangin la ban job ya ka po ladangi klat yu Jesus Christ ladangi phaya ki khmat jong i khndiat no Jesus Christ. Ni dan kam ban pechu Jesus Christ unong pelong baru nong penjana ya ka jingat jong i. Namar bo Jesus Christ ulong nong pen im jong i ulong nong suspa jong i ulong nong pen tengen jong i ulong nong ya rap jong i. Pechu Jesus Christ bat nget bat shania au na du ka donut bar de hantakan bakane ka jingsuk jong Jisu kan im hangapi bat kan shadbor bat kan nang klan kat banang mi kisngi bat de hantakan baladawan ki jing sheptieng ki ba kumno in long jai bat nginum sheptieng ya ka ru ka basneu bat ka ba khadu ka ba ngakwa bane sambat phi ban lat na ka jing sheptieng ni dan kam ya ka jing jong Blei. Hoi ka jing jong Blei. Ha ka shthi ka baning kong jong Yohanes kalanong ka basaw ka dekat ka ba khat phra ka ong kumne. Dan ka jing sheptieng ha ka jing Hynrei ka jing ba janai ka shopno shabar ken ya ka jing sheptieng. Naba ka jing sheptieng ka dan ka jing penshitang. Te utaw ba sheptieng shem la penjanai no ya ha ka jing Lada pitip bau Blei japi. Lada pi pediang ya ka jing jong Blei. Bat pitip bau Blei dan syakaliang jong pi. Phinom sheptieng ya ke ru. Namar pitip bam dan ke ru. Kabala ban pen ya klade pi na kata ka jing ka jong Blei. Kaba hau Christ Jisu.
hynrei phi kwah kane ka jing ka ba janai kumno phinyo kane ka jing ka ba janai ka ba kane ka khot ka ong namar kane ka khot ka ong ba kane ka jing ka ba janai ka bala ban shop shabar ka jingsheptieng ka Bible ka thu ngi bangi don kam lightly ki bangin yo kane ka jing ka ba janai lani bangin san ha ka jing hapo ka khot ka ba khat reu ka ong kumne mangi te ngi thu bat ngi la net kata ka jing ka ba u Blei udan yangi u Blei ulong ka jing bat uta u ba yaisa ha kata ka jing u yaisa hau Blei bat u Blei u yaisa au phi dan kam lai te li ki ban ithu ban ngat bat ban yaisa ha ka jing jong Blei ni dan kam ban ithu ka jing jong Blei ni dan kam ban wa de ka tin jong Blei ban su thu ban pulish phang ka jing jong Blei ni dan kam ban ngat ha ka jing jong Blei ngim dei ban arta tenan ka jing ka jong Blei ngai phi but ni dan kam ban yaisa kata kemut ban pulish pule ban pyrkhat ka jing jong Blei ban kren kambun phang ka jing jong Blei dei hang taken ba ka jing jong ni kan long ka ba janai hot kan jing ar ten kan thupru ban ko ngu ban le ka monu Blei namada ka ba ko ngu ban le ka monu Blei ru an pan janai ka jing jong ni pan khlan ka jing dai jong ni ba ru Blei ti kane ka jing jong Blei kan shopno ka jingsheptieng jong ni bat ka dan ru ka wei ka khot ka ba ong kumne hapo ka thi ka ba a jong Timothy kalanong ka ba ningkong ka khot ka ba hynrei ka ong kumne namaru Blei shem la ai hangi ka mynsiem ka jingsheptieng hynrei ka jong ka bor bat ka jong ka jing bat ka jing la adaka parlo u Blei shem la ai hangi ka mynsiem jong ka jingsheptieng hynrei u ai hangi yo mynsiem u khon jong u Jesus Christ ban ai hangi ka jingshuh ban ai hangi ka jing ka bala ban shop shabar no ka jingsheptieng jong a jong phi ti ka ne ka long ka khubor ka bang kwah ban sam bat phi manta ngangai ka mynsiem phi ngangai u Blei Ukraina phi bat ngangai ba yakini ki khot ki ba phi yo phin pule ki bat om tang kumta hynrei phin ya samro bat ki parlok jong phi ngangai ka la ban ai mynsiem shibun ki nomor kini ki khot baro ki ba ngai sam bat phi ki la ai mynsiem hanga shimet kalau pelat yang ana shibun ki jingsheptieng ha ka jing jong but ka ai mynsiem yang ban yat ka jing shlur kat ba ngatip ba ka ta ka sngi ka jing wan Jesus Christ kala nang jan ban bat ngi don kam hadu kata ban sam ya ka khubor ki ba khadu ki khubor jong ki layangal hakini ki sngi ki ba khadu bar ngatip bangin sai kendu bon ba ki jing penshoy bat ki jing pensheptieng jong ki breu hynrei da kini ki jing kular ki ba kodor ki bang yo na ka Bible bau Blei ong ngi bangim de ban sheptieng hndong dar kat bat ngi kat no ka ai mynsiem ngi parlo u Jesus Christ wa janwan long bala pyrkhat u Jesus Christ wa janwan baru ke phi baru kwah phi ba phin pediang ya u namar ba un sawan bat kumbau long un wan kloi shisha un wan kloi